Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lei pi baro pila kwa plat pensyai halur jong ketuk kan thei mo basyat ceri brosom han rei nga perkhat kumni te nga perkhat kumni beli pia bu syun bu snewi rak perdo persnam na jong han rei tang ka we nga skwa an pensyai kumni ngan ong ipi lada ka ceri brosom ka de na gamta jong ka jaj benriu jongi nagam taka dustur jungi, nagam taka tourism jungi, nagam taka imlang sarang jungi. Te bale kam cemlala ban hikai bet bangin riam tanrai. Ong syuai kata se. Tengah ngas pensai pi. Namar kajaj ben riu jungi. Ke hikai ya ka akor ka buram bangin le katkum ka akor ka buram ban nampan snosi ikiwei. Kania ka government ka badon menta kania ka government ka badon menta kadai ka bapan that na orang ka jai benriu jungi ka ban that langkar ka jai benriu jungi ka panjot ka jai benriu jungi ka penduk ka jai benriu jungi ka bapan yap ka jai benriu jungi ka bak nyot ben ka jai benriu jungi bat ka bakwa ba ka jai benriu jungi kenang hiar arsot kadai ka nehi ka jai ka government ngam kenoi ka to ka brio balik to balik bakla namara balai kania